Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Kum shi bynta ban wanrah ïa ka jingkhuid jingsuba ha ka shnong ka thaw, ha ka 16 tarik u bnai Risaw 2021, ka Nehru Yuva Kendra Sangathan Shillong ka la pynlong da ka jingpynkhuid ïa ki rud ki kiar ha Lad Thanat Saitsohpen Sohra. Hashwa ba ki dkhot jong ka NYKS kin ïashim bynta ha kane ka jingpynkhuid, la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha kaba la ai jingkren da u Doktor K Kharnaior, uba dei u doktor uba peit ïa ka Sohra CHC, ba kynthup ruh ïa u Sordar jong ka Elaka Saitsohpen, ka Kong L Sohkhlet, kaba dei ka Block Coordinator jong ka Office BDO Shella Bholaganj Block, u NYV ka Shella Block u Bah K Nongrum, bad kumjuh ruh na ka Captain Rikynti Kynta kaba long ka ANO jong ka 61st Battalion Girls NCC Meghalaya. Ha kane ka program la ïashim bynta da ki samla pule NSS ka Sohra Government College, ka Ramakrishna Mission Higher Secondary School Sohra, ki pulit jong ka Sohra Police Station, ki dkhot jong ka Sohra CHC, ki nongtrei ka Office BDO Shella Bholaganj Block, ki nongtrei na ka tnat Forest, ki nongtrei jong ka Indian Oil Petrol Station, nangta na ka PNB, ka MRB, ka BSNL Exchange, ka Post Office, ki khynnah skul bad ki nonghikai jong ka Sohra Academy, ki dkhot jong ka Seng Samla bad ka Sanitation Committee ka Saitsohpen, lem bad ki nongshong dukan. Te ngi kum ki National Youth Volunteers ngi shim ïa kane ka jingkitkhlieh kumba la ban shet ïa ngi ba ngin wanrah ïa ka khuid ka suba ha ka imlang ka sahlang ka jong kiba bun. Bad kawei ruh ka long ka thong jong ka sorkar India hi ban rat dyngkhong, ban pynduh jait noh ïa kane ka jingpynjaboh jong ki plastik kiba la saphriang ha man la ki jaka. Khamtam eh ha kane ka thaiñ ka jong ngi kaba long ka jaka jngohkai kaba paw. Nga sngewbha kane ka jingwanrah jong phi ïa kane ka cleaning drive lane kane ka jingthmu ba kongsan kumno ban pynkhuid kumba la ong da u samla nongrum jong ngi. Khamtam ïa kine ki plastik bad kiwei kiwei de ki ñiut ki ñier. Ïa kiba baroh ngi ïa isih, baroh ngi ïa ijli, baroh ngim lah shah ban peit tang da ki khmat. Ngam artatien ba don kito kiba sumar bad kiba shim bha ban take care ïa kane ka bynta jong kane ka jinglum jinglang lane ka jingpynkhuid jingpynsuba. Hynrei don kiwei pat ki bym don ïa kato ka bynta ki bret pathar, wat la da phin buh kum ïa kine ki shang lane phin buh ïa kito ki dustbin bad kumta ter ter. Kane ka long kawei ka bynta haba ngi peit ïa ka sawdong sawkut jong kane ka shnong jong ngi bad ka lad thanan. Khamtam ha kane ka jaka ngi dang ïohi mynta, peit kane ka jaka hangne khlem artatien, jait ba la shu ïa don kiba pynkhuid mynta, te ka la khuid, ka la shu i lait na ka ñiut ne na kine ki jinglong ki jingman ïa kiba ngim itynnad. Te hynrei kane ka long ka bynta ïa kaba khublei shibun eh na ka bynta jong kane ka National Youth Volunteers kaba la shim ïa kane ka bynta. Ïa ka sawdong sawpud, hynrei ngin pynkhuid ruh ïa la ki jong ki jingmut ki jingpyrkhat. Ngin pynkhuid pat ïa kiwei kiwei pat ki jaboh ki jabai kiba lah ban piah phongrai ha shnong ha thaw ha ka imlang sahlang. Te tang da kine ki kyntien nga ai khublei ïa phi baroh kiba ïohsngew bad kiba sngap ïa kane ka sur. Ka thong hi jong kane ka Clean India Campaign ka dei ba ngin pynsngewthuh ïa ki briew ïa ka jingdonkam jong ka jingleh khuid. Kam mut ba ong tang ka jingleh khuid ha kaba pynkhuid tang ïa ki shnong ki thaw, ïa ha ïing ha sem. Hynrei kaba kongsan ka dei ruh ïa ka lyer kaba ngi ring. Kata ka dei nyngkong duh ban pynduh pyndam noh shuwa ïa ka jingïaleit shabar sharud shakiar bad ban shna noh la ki jong ki jong ki paiñkhana, kumba long i kong i block coordinator ba ka block ruh ka ïarap ban shna ïa ki paiñkhana, ban shna ïa ki toilet ha ki ïing ki sem. Kata ka dei kawei kaba donkam tam Bad ruh ban thung ïa ki dieng ki siej, ngin ïoh ki lyer khuid, ïa ki dieng ki ban pynmih ïa ki lyer khuid, ïa oxygen. Bad ruh ban pynkhuid ïa ki lynti ki syngkien bad ki jaka paidbah ruh. Ka success jong kane ka mission, ka jingjop jong kane ka mission kan wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah jong ki briew ha ki shnong ki thaw. Kan pynduna ruh ïa ka jinglut jingsep ha kaba leit sumar. Bad ruh kan ïada na ka jingïap. Bad kaba kongsan tam ka long ba lada ki shnong ki thaw jong ngi ki khuid, kaei kaban mih nangta ka long kan khring ïa kine ki tourist, ki nongjngohkai pyrthei. Kham ngi lei sha kane ka thaiñ jong ngi ngi ïohi ba bun ka jaka business, ka kamai kajih jong ngi ka dei na ki tourist. Te lada ngi pynneh ïa ka jingkhuid, ngi pynneh ïa ka jingsuba, kin nang bun shuh shuh kine ki tourist kiba nang wan lut na, ym tang na ka ri India, hynrei na baroh kawei ka pyrthei. Bad ka jingwan jong ki kan pynkiew ïa ka ïoh ka kot jong kane ka thaiñ ka jong ngi. Te kum kane ka sngi, kum ki kyntiew kiba long kiba shim kum kane ka sienjam, ki long ka future ka lawei. Bad kine ki khynnah, kiba ïeng, ki khynnah skul, ki NCC kiba don hangne ryngkat, phi dei ka lawei. Bad ma phi, phi dei ban ïalam, ban hikai, ban sdang ïa kane ka Clean India Campaign naduh na ïing na sem, ha shnong ha thaw jong phi, ha ki skul, ha ki college, bad ruh hangno hangno haba phi ïoh lah ban hikai ïa kiwei, ban pyni ka nuksa ba kane ka campaign kan long kaba jop.